Ka Voice of the People Party VPP lingba ki Noilam Jongka na West Giant Hills District but East Giant Hills District kala Birmingham ban khang ya ka jingtrai kam ka Giant Hills Autonomous District Council JHADC kum kada ka jingki persha lada ka council kampelat ya baro ka tulap basakot hal lanishwa ka khatnriu tre unopra araja arpusan syakinong trai ka council. Kadi ka jing Birmingham ka VPP kala pau lingba ka jing tho bala pha shauba Thombor Shiwat u Chief Executive Member JHADC lingba ki Noilam bakentop yo ba jam shaprang potam u President parba Chanbor Rambai u Secretary ka VPP West Giant Hills District nalor uba Dami Wan Hi Rambai u President ka VPP East Giant Hills District. Kajing dawa ka VPP ka long ban pelat lot ya ketulap ka basa palat khandai penai syakinong trai ka council ka bakot prapo kulur tingka. Shosho ka parti kala kenturu ya ka office u CEM bat sarkar jela banweng mardor ya ki jing kinong trai. Rengkat bakine ki MDC ki jengi. Kalong bangin yo ya kawan lei kendo ya u Chief Executive Member dan buram jong ka Giant Hills Autonomous District Council. Bandawa ya ka jing pensyai. Alor ka jing sya setkut jong ka talop jong kinong trai jong ka council ka jengi menta la hendai benai. Kurang. Balang bajang pipat kilat patai kubor. Ikwa ya kaban pa ya kene ka dorkas ne ka kubor pancing pensyai. Na katanat DCA jong ka sarkar jela bat kumju na ka executive committee ka babat yo lakam sencang ne hapo JHADC. Ban pan ya jing pensyai baka Asia kadau. Ne ka Asia kata ka jing le tam ne jing le duna. Ka jing le palak put. Ne ka jing le bakla. Kalai kalian nasi kentin laban orang kapap kasang bagi nong tray jong ka Giant Hills District Giant Hills Autonomous District Council kile kar hadu ba ka sarkar bat kumju ka executive committee kin pensitam kin pensalsa deki hadu kan ne kendai benai klem tulop I kendai benai nak bentahan jong ki minister dan ya ki officer jong ka DCA kim longai Namare ki kemudian baju ang wat ka baybam jong ki jingti bekiri haying ro la siu da ka sarkar. Andai nak benta ki barit ki baria ki balong kinong tre hang ne po district council. Kamlong kumta kalau long penban kum usia obat har. Mit lapat singi nak benta jong ki kidu tia kidu dem. Ngasau kia hadu kata-kata ban perkhan. Bahaka history jong ka jinga lenti nadu balaseng ya ka JDC mentala plat sanpos nem. Kane kande kasin ka banong kom nang syap. Ba kinong tray kindu ya katalop klem kono daw ka babyang lapalat kendai benai aga jing sisya ngidang perkhan jai ba mentangi yo ya kata baki ongkum ka double engine government hajelaru sensyar da kaju ka parti da kiju ki parti aga district council ro sensyar da kaju ka parti da kiju ki parti na orang ta susu ngidon nyang ngut ki MLA ki badai na kita ki parti ki basensyar ga jela Idon lai ngut ki minister na po Giant Hills District. Nang orang ta ka district Giant Tiaru ka dai ka way na district ka bapenmi sibon bha ka khajna ya ka sarkar. Handai balai pat kini ki jia. Ka bu hingi yodak jingkli ubah heb ha. Ne yodon penban kata ka baki ong ka political nexus. Lene kata ka jing tmu ka jing thau sha bakham jingai. Asngau ban ong bangi hi kum ka parti. Ni penpau ya kajing songkia, kajing songsi jor hadu kata-kata ya kena kajing syale abeng, kajing syale po jang kini ginong tray kibai ki jang ni. Ngakwa ban pentip ya phi, bangiyo ya kawe mangiyo ro ya kajing ut kajing nam na ginong tray ki jang ni. Kidan na pedang ki jang ki ba menta ki kela ki ha ban lei kela bela ban lei kitnong ban lei bela nong kenta sikiying brio ban kela nong dikwai dong bat upoi-upoi hadu bakin bendawat yang kijing dan jing em lajang tang nak benta ban yo siu bai khau halaying perkhat hato kane kam kata se ya kaburam ka ijat ki jangki ne kata ka self pride ka dignity ka jangki nang ta susu ni yo jing tip ki don ki kimi ki pa menta bapli ki badai ginong treh ne ki basu yam ki basu ngosi bat song korbit namar ka result jangki khon jangki kala syawit hell no Tang nak daw bagi mla ban siu ya ka high school. Perkat se hang neru ya kata ka mental agony ka bagi nong tre. Rengkat ki kun dikti jeng ki haban mat. Kaban kata ru ya ka jeng ke ceperkan. Kham tam e jeng ki kun jeng ki ba dang ren.
nang ta kineru keladai saki benai ki ayam telang ki ayam jong kajing lek kemen nak benta jengi ki bangai belai in sadon ya ke Christmas nang ta ka perthai borok kan sayo aru ban rakai ya ke New Year bat kum ta ter ki pun ki ba ki nong tre bat ki pat ki ru pai ba ki hap ya ke ban siu ya ke ban tada ndai radakan don kajing mi kumno kin le atau kene kanong ta ya kajing sneu jengki kanong ta ya ke buram ke jengki nga sneu khia ban perkhat ya ba kita ki officer ya ba kita ki minister mantai la de ki la le pun kam kale shopping Christmas, lai shopping New Year. Ndai kini ki baplipat ha kajing kordit, bat kajing jau umat. Kumta, kane menta kasni kedai kajing wan, kajongi ka bakhado nak liang jaga perti bangin ya kenduk. Ya UCM, ya ka executive committee bat kumjuk ka khubor, syakat nak DCA bat ka sarkar jelahi barok kawai. Bagi deh yak banle no murder. Kajing rawajing kalong very clear and simple. Penlai no murder ya katalog pelai nok mardor ya kapisa kabha jong ka district council bat su nok mardor ya katalop jong kinong tre klem pendunasyu nak ka bala sakut khnai banai de ban su bai thik kabangi sngothuk kan kot lakum no pra phauklor tam pra phauklor tam phide ya ban pelai ya kapisa hapo ka khan riu tarik menta ubunai Desember lem kumta hi nak nyang parti ngin sale ya ka badong kam ngin sale da ka batang kahado banginom ban sewat ban khang talano sendon ya kane ka jakat rekam hangne bat ngin pha sanget rekam no ya kinong tre barok namar kam don cimut menta ayu ban tre apam don gajing phaida ngin pha sanget rekam iki ban kane kalong very clear message shua ka kandu tarik pentikna ba kinong tre kide ban yo ya katolop ka jongki ban ngakentu biang sasisin nado u chief minister ubaman kapor hakawai pakiwai ki meeting ki ba ulai ki jingpen bana ki ba ulen hakawai pakiwai ki tin ki ba Ukraine ki mi baik da kita ki klor Ukraine baik hang ki klor ki milian ki lang but upoi pun hado bakim salia wat ban sim da karam tekane ayu ya ka council jang ile ka bade da ka bha ka hok jong kahi ka share ka jong kahi bagi ki kin pelai lada pidon ya ka jing skor men sim lada pidang don ya ka jing ti breu jing ti belai ban perkhat lem na kam ta ki bari ki baria sngob hale no mardor namar ketin kaong ubarit ru dan la kekela ladap hiban beng u ken mau ki umat ki bajau jong kinong tre ki bapila pen sosat menta la ki phak ndai panai ken mau hakawe kasni kin sakren bat putra nang bu nang thau un sa ai ka jong panong nakam ta kita ki bale beng ya ki barit ki baria kene kalong ka message ka bakliar ka khubor ka pasai sya ka executive committee ka pasan syar hang ne bat sya ka sarkar jela le no mardor nak bentang kini kinong tray kicengi Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam badon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya